ngai khublei phi baro baka jingkemen jongga Christmas kabalong ka jingkermen kamen sim jongga Christmas kabalong ka jingsuk bat kadonut jongga Christmas kabalong ka jing eat kan wan na phi bat haki ba eat bathon jong phi baro. Warm regards to all of you. I wish you the gladness of Christmas, which is hope, the spirit of Christmas, which is peace, and the heart of Christmas, which is love, be upon you and all your loved ones. And a very, very happy and prosperous 2023 to each and every one of you. And may God bless and keep you always. Baraka juga poru nga ai khublei SNEM THYMMAI. Ya phi bat ki bahing basem ki jong phi baro. SNEM arhajar pulai unlong SNEM ubabha ubamiat SNEM ubai kajingkemen ya phi bat ki kayeng kesem kajong phi hi barok kawai bat recai kenrat unri un sumar un kirku un kerdo ya phi bat ya ki yeng kesem kajong phi barok khublei shibona. Thank you.